In mani lang U Blei, ktien jong Blei kong, turung chika kardop ke jong u bat ke jing aingu, bat chika palau ke jong u da ke jing yaro, to aingu u bat to kerku ya ke kerteng ke jong u. Sa sisian pat na kaliang jong kabalang, ngi pidang sobha pi baro kiba pej basya shkor, ding bag ni ging syakri ke jongi, ding bagi kor kibor, ki bangiop ngin penbej. Ani pidang sobha pi ling bani kasngi ke Kyrpang, kasngi ke kentang, ka bangiop ben mani, kam tam pi baro ki ben king kisem ke jong pi, de nuno ke jaka ke pi pidon, ling bag ni ging syakri ke kabalang ke penbej. Ban ngi duai, bau Blei unkur ku ya pi, bagi ki baro ka bangiop sngo, ban ngi shkor ling bag ni ging syakri ke jongi, kalong ke jingker ku ya pi, bat king kisem ke jong pi. Ba cha bangi ya chaprang yang ging syakri ke jongi, tu pendam lang Blei ke Jingrwai, ngi duai. A Blei ko pa ni ko pon ngan khamat ke jong me. Nginom la kan Blei kham da aingu eme. Ling mane ko por ko ba koridor ko pa ka bangila banya sang lang ke kerteng ke jong me. Pada Blei ko pa ngi aingu eme le magijing kerku ke jong me try. Ke ba ai ni kasngi ke ba koridor kasngi ke ba Kyrpang, kasngi ke ba kentang, ka bangila ben mani eme try ko pa. Pada Blei ko pa ngi duai, ke ba me menyalam ko pa ni jing syakri ke jongi. Adu ba sedang ko pa adu ba kot try. Ai ke benta baro ke bangin bendep ling mane ko por. Kinlong ke pedang hun khamat ke jong me. Bagi ni borong ipan teng Jisu. Ulong jo menen menta. Baci arta bam jukut ru. Amen. Hani ke por ngi so kemen shibun. Kidan pedang jongi ki kun samla jong ke balang. Ya ke bakin yalam ngi ni ke Jingrwai mani bat yaro. An khot ya ki ni ke por. Kin shim ya ke benta ke jong ki. Ka ktien jong U Blei ka ong. U Blei ulong mensiam. Te ka dei ki ba mani yu. Ban mani ha ka mensiam ban ka ba ka shisha. Tungin let akhamat jong U Blei ni ka po ban yaro ban mani ulong ba ki sur Jingrwai. Ta ka bangi ruwa lang ka Jingrwai ka ba khatlai ni ka khot Jingrwai. Tengin beteng menruai sebagai pagak Jingrwai ke ba ars pa san pun rio.
Sokano ijudo Kano ishu sakuslai Namar bangin treban wala U Blei a Jingrwai Iju shambut ki Nongtem jubat kuslai Nentang ashen lat ban yola Shah U Blei ngalet duwai Hey ngin shamulap ban shanya Bas ngolem yang iklem wan Twayu ikoyanga Pachawungan letuwai Ngalat lebat kya kajeke Usin yaka pangabran Tang huji sulok bako Jingrwai Elgiva Jop miki gela Ya tu Blei na duai Hagit sang di pandon kershan Ya ibarot Sulang ulak bakordor Shah uji sungai ai pai Ngalasok ban yolang baro Shah U Blei ha Jingrwai Tinggal mani U Blei yang dikepul Tinggal pendam berat akhmat juga menai tilut akhmat juga Inlain akhmat juga kembali long Ini berwai ketu ke Jingrwai ke nombor lebah Aspa anyo pemberian Kembali ngalong hatrai bapa Go payanga kasna jong mi long hok yanga try bapa ngawan kembali But
Hani Kupar ngiyo ya ka jing puli na ka ktien ka jong Blei bat ka Jingrwai. Ka bentan na ka ktien ka jong Blei hani ka step ka jing puli ka long na ka Jingrwai sam ka ba shispa lai pkhandai. Bat kum juru sa ka wei bat ka benta. Nau ai saya ka la nong ka ba saupo ka khot ka blai phuai. Ki kin tien ki ba ong kum ni. Atrai mela yet be mela ithu yanga. Mitip ya ka ba shong ka jonga bat ka ba yeng ka jonga. Mesong thu ya ka jingmut ka jonga na jingai. Mit benia ya kelenti ka jonga bat ya ka jakathya ka jonga. Bat mi ithu ya kelenti ka jonga baro. Ba omdan ka ktien thliek ka jonga. Hara khmi ko trai mitip ya ka baro phar. Mela kner yang na shadin bat chakmat ba melabu ikti halor ka jonga. Kat kani ka jingtip ka phala e kalong ka ba jrong ka ba ngam la kot. Shanu ngan lech no mun sim u jong mi. Le shanu ngan pai na khmat ka jong mi. Ladang a kiu shabneng medon hangta. Ladang a siang ye ka jingthia hanyamra hakmi medon hangta. Ladang an shim ye ki thap nyang men step bang shong shibakut ki duriau wat hangta ka jing don ka jong mi kan yalam yanga. Ladang ong shisha ka jing dom kan tap yanga. Te kamit kan long ka jing shai barok saudong yanga. Ka jing dom kamla ban buri na me. Hari kamit ka ting shan kup ka sngi. Ka jing dom ka jing shai kilong ka jo yame. Nga angu yame ba mala thau itieng phla yanga. Ki ba phla kilong ki kam ki jong me. Bat kamen sim ka jonga ka tip bha ya kata. Tuyit yanga ablei batu tip ya gro nut jonga. Tu tenjo yanga batu tip ya ka jingmut ka jonga. Harai kita ki ba ap khmi u trai. Kin thamai bor, kin her sejrong di thap nyang kum ki pukni. Kin mare kin song thaj bat kin yaj kin solawat. Tu blei ungkur khuingi. Tu blei unyarap ingi. Habang isngap isya shkor ka ktien ka jong u. Ile U Blei ka Jingrwai. Au blei kupa jingi bhabeneng. Sa shisien pat ko pa ngiwan khmat ki jome trai. Ngidap de kamen sim was ngongo e kan au blei. Leng bag ni ka por ka ba koridor ka bangio bangin syakri me trai. Leng bag yang ki sem ke jongi. Baling bag ki kor ki bor ki bingila bangin yo i bangin shim mentah kan au blei. Hoj ko pa ngi em ka berthai ka ba e kan au blei. Kabangi mio syok ko pang ki por ki snem ki benai ki balek bangin syakri me trai. Haki yeng ke bekentang ke jong me. Renga aingo pat me kan ablei man ka por ka ba koridor ka bangi yo me don mentalang trai. Bangi ngit skem ko pa ka long ke jingker khu ke jong me. Bat kan long rupa ka bor ka ban kersyani ke jing em ke jongi. Shisha ko pangi ka man sim ke jongi ka dap jing songo me trai. Namta ke jing ri ke jong me. Ke jing sumar ke jong me trai ke jing em ke jing man la ka skin ablei ko pa. Ngila bengin long kum dia bengin long try ngisung thuk ko pa ba de jing kershan ke jong me ke ban landet ke jing im ke jongi ablei ko pa ni ko por ngi wan ko pa benya seng lang ke kerteng ke jong me try ko pa ban ngi thrang e ko pa ke bambe menya don ringkat ban ngi try kat bangi ngi seng lang ke kerteng ke jong me try de gelong ke jingrwai ke bangi ro eme de long ke jingdwai ke bangi pen skau sheme de gelong ko pa ke khubor ke bangi ngap ling ba ktien ke jong me try ko pa ngi dwai ko pa bagi ke barok ke bangin pendap ko pa ai kin long ke pidang hun khmat ke jome ablei ko pa kamen sim ko jingi ka thrang mancha shkor ke ktien ke jome kamen sim ko jingi ko pa ka wat ko pa ya kata ko pa ka me menyarap ya ke jing im ke jingi malagas ngi pada ablei ko pa nginget ko pa ba me don senda ke jongi shisha ko pa hoot ko pa ngi aingo emetral man ka por ko ba kordon ablei ko pa kabangi yo banya don lang kum ni pat kana blai sa shisien ngablai ling bang ni ka program jong ka balang ka bangi bu ka pa na kawai ka sing trai sha kawai pat ka bangin chakri kana blai ko pa bangi scam ko pa lagi don hangno kana blai ka jaka ka bangi don de long pa king gisam ka bangi don ko pa long kanono ka jaka ka bangi la banyu i ne ka bangi la banyu asngau ngi duai ko pa bakal long ke jingker khu ka pa king gisam ka jingi kalong ka bor ka pa ban kershani ka jing em ka jingi trai ko pa por baro jong ka jing em ka jingi ablei ko pa hoi ni ka por pangi duai kin ablei ko pa shimet ko pa lagi jong ke jing em ke jing trai ko pa hoi ko bon na pedeng ke jong i trai ngi dap pedeng ke jing ling a ke jing pisa
Bon na pedang jingi trai ko pa ngidap ko pa ke jing khuslai ke jing berkat ki babon ko pa. Ada ko pa ngi aingu emetrai melong U Blei ubangila menchania ki por barok jong ke jing em ke jongi. Melong U Blei ko pa ubangila bengin pai ki por barok ke na trai. Ubatep lot ko pa ke jing em ke jing dapat sedang habakot ke na U Blei. Bad U Blei bom syak ke na Blei biki ki pakin jia klem ke jing tip ke jongi. Bad ngi scam ko pa langi de bengin yat ini ke por ke ba tam ke jing em ke jongi trai. Ada ngi duai ko pa ke ba me menyalam men ke syat bor ko pa ngi trai. Men ai bor men kersyan ngi trai ko pa. Ngi dan ke jinget ke ba scam ko pa ke por bat kaya ke jome trai. Ngin salat chiliang ko pa na kani. Ban ngi nget ru ko pa. Ngi nyok ban mat pat ke jing em ko ba thamai. Bat ke jing adai ko ba thamai bat me. Yalam ko pa gini por rang sak barok trai. Ngi nget ko pa men syak shkor ke jing duai ke jing trai. Men maap ru ko pa ki pop kering kang jing trai pesau si ke mon ke jome. Bagini barok ngi panteng Jisu. Oblong jok meden mentah. Bat ciarta bam jukut ru. Amen. Ani kapor ngi so kemen shibon. Syabang nyok sngau ika ktien ke jong U Blei. Kadang ke Jingrwai ke Kyrpang ni wei kun samla jong ke balang ke jongi. Imeses Elgiva Nongdhar in ai ke Jingrwai Kyrpang hang ni kapor.
ngai U Blei shibun di kong Elgiva Nongdhar lemba ke Jingrwai ke Kyrpang ke ai pedeng ke jungi lemba ni Kupar bato U Blei un kerku ya pi bat king ke sem ke jong pi lemba ni ke sap ke talen ke U Blei ai ke jing ke jong pi kini Kupar ngin poino bencak shkor ya ke ktien ke jong U Blei bat ke Nongrim jong ke ktien ke jong U Blei ke jing slok ke ni mynsngi kena kitab Jenesis kelanong ke belai pekendai ke khot ke bar pulai Jenesis kelanong ke belai pekendai ke khot ke bar pulai ktien ke jong U Blei ke ba ong kumni da ba utrai la dan ringkat bat u tiki ke ru ya ki ba ulale utrai la pen man bha ya ki en pen pule ben sisien da ba utrai la dan ringkat bat u tiki ke ru ki ba ulale utrai la pen man bha ya ki shabing cha shkor ktien jong U Blei ni bu ti U Blei ke Jingrwai ni nya doi atrai ko pa ni Kupar idon ni ktien ke jong me ya ke bangin puson bangin cha shkor ko pa ling ba jong ka ktien ke jong me trai kalau ngabamayan ke ba ke jabing brio ke jimut brio ke jong i trai kamla ban su tho ke jing mayan ke jong ka ada ngi doi ko pa ling ba mun sim ba khot jong me men kran ning kong yanga uban sami ke ktien ke jong me ban kum ju ngi baro ki bas ngap ba cha shkor ya ka ban ngi doi ko pa ling ba ka ni ke ktien ke jong me ngila bangin em ngi nyat ban lung in syakri ya me ka balang sa ke jing em ke jong i bagi ni barang ipan tung Jisu ulang ujo ni mentah baca kata bom cukut ru amen baca bingin poi syagak tin ke jong U Blei ngakak bing tuk khana syapang kui ke jingjia ha ke jing em ke jonga bakata ke jingjia kalong hawi ke sin ui parlok uba it ye jonga upun yanga bat marsin pick up ya ke phone ngasdang ban kren ya i hari ngam suk thuk bha kam clear kum tang la persyang bangan kren keren jam bangan yo skau ma iri keren jam yanga bat kum tang le keren jam iwe ngim su tho kam shai kata ke jing keren ke jingi ha ka phone ke bangi keren ngas song tho tang bai ong i kwa ban ong ka we ke kam ka bron kam do bat ka kerki ba harai kam clear ngile persyang bangin communicate bangin keren ring kam clear hadin kata ngas sang ban wat ya ka daw balai bangim la ban song tho ini ke ai ko pelong yang ngi bangim su tho iwe la perkat bagade ke network ke biang pada hadir ngalap bahakawi ke kamera ke kaying ke jongi idan diparlok i jonga i basngap ya ke Jingrwai i kampen he ke Jingrwai ke jongi badai nomor ba ke Jingrwai ke ba i sngap ke kam he ba ni ke banganga keren dei hangta ngaso kumbanga nganya compete bi ke Jingrwai ke kam jam hari kam dei ke bangim su tho hari ba kata ke Jingrwai ke kam jam ke bangi keren badai hangta ke bangalet ngapen rate i volume jong kata ke Jingrwai hangta ngi sesau tho ya ke jeng keren ke jongi ki pra bangai beit ki jonga teng ngilong kumta ke jing im ke jongi yes ngap i bun ki kham tam ke berthai ke bangi im ling ban ke klam ke jing kendu ke jing hitam ke jingiaseng ke jongi hakari ke jongi ke berthai bad ka ni ke jela ke jongi ia perkat cibun ki bun ki sor ki wan ke jing im ke jongi ki shkor ke jing ki pendap ki jimut perkat ke jongi bad bun sin ngi klat bangin ngap ya ke sor ke jong U Blei kasur ke jong perthai ke kham jam banji kasur ke jong U Blei ke bakren hagro nut ke mesim ke jongi bat kadai kapor ngangit kadai kapor ke babiang kaya ke babiang ke bangi ngin pendunai te kisur ke jing ngap i bon jong ni ki ke bangi osngau hare bingin ngap ngin cha shkor ya kasur ke jong U Blei ban khot so bhai phi ni kapor ling ba ke ni program ngangit hab hidan hono no ke jaka ai kapor ke bakordor ke jong phi ai kapor ke bhatam do ke jong phi ya bangin klet i ke perthai ngin klet i ke jimbun kam ke jongi ke jing long ke jongi ke jing shem ke jongi bingin ai por U Blei bingin cha shkor U Blei ban nganget ngam artatin ngio ban mat yang jing ku ha ke jing im ke jongi baro nangi ngi kwa balong ki brio Kiba Jop ha ke jing im ke jongi ngam artatin ya kata ngi persyang ya ke but ya ke jing start bat kedok nut ke jongi ke trang dik hir kumno bengila benlong Kiba Jop ki por baro jong jing im ke jongi de gilong ki jing pule ke jongi ki kam ki jam ke jongi ki jing tre jing ta ke jing kano no ke benta ngi kwa bengilong Kiba Jop bat hateng don na pedeng ke jongi thom ya kama ngi ya digelinti ke bamdai bat begin poi syata kini ke juk ke bangi ngi em kini ke perthai ke bangi ngi em kam tam kini ke por ke bangi ngi em ngi mat haking ki sem ke jongi ha ke jing em ke jing mi shimet ling ba ke jing kendu ha ke jing em ke jongi ni perkat
la nongin job la nongin mat ya ke jing job ha ke jing em ke jongi ling ba ke ni ke jing shem ke jongi ngidan ke jong jong ke jing perkat la ke jing jong ke dok nut ke jongi kumno bengin yo ke jing job ke jing em ke jongi ba ngaju perkat haladi shimet ba kemen sem ke jonga ki samla puli ki khuslai ki perkat kumno kalawai ke jonga kumno ngoyo ban mat ya ke jing job ke jonga kham tam ki tu blen pendep ya ke jing puli ke jongki habang imat kum kene ke jing shem Lada don ki badang sedang ki business ki bathamai ke jing em ke jong kiru ki perkat ngile kumno ha kum kani kerja kumno pat ngila ban mat ya ke jing job hari ke business ke bangang kadang sedang pala dengi poiru sigi khon samla ki badang sedang ya ke career ke jong ki badang sedang ya ke family ke bathamai ya ke jing em ke jong ki perkat ke ai ke ni ke bon jaya kumno ngin job kumno ngila ban nya chaprang hari ngi aingo ya ke ktien ke jong blai ke bangla ban shem no Jenesis ke nong blai khandai ke thu ngi shapang oi breu uba ke jing em ke jong ulong ubreu ba mat ya ke jing job kumta kum pen shong nong rem ne ke ktien ke jong blai Jenesis lai khandai ke khot ke bar phulai ke khubor ha ke ni no phai si ke long kumno ban long ki ba job kumno bangin long ki ba job Hakini kapor nginya pet ya gajing em gajong uni ui breu. Ubangi syam hagaktin gajong blai. Uli banyat ya gajuk kelenti kumbangi ngiyat. Balesi ke bakham shitam, ke bakham pang, ke bakham jenjar ban ya ke bangi ngisyam gajing em gajongi. Hari ubreu ubabat ya gajingat gajong u. Ubreu ubayai ne ya kita kanong rem ke ba udon. Ba ubuyok ban mat ya gajing job hagajing em gajong u. Tunginya pet ue uni ubreu. Bat ki ai kita ki jinglong ke jong u ki bayarap yu bu long ubreu ba job nginya pai shaka ktien ke jong blai badangi pai nak tu ke bentan ke ktien ke jong blai ke bang apun puli kadai shapang wei ubreu uba kerteng u Joseph ke ktien ke jong blai ke thu ngi shapang ke jingem ke jong u ke kerteng jong Joseph kawan ke ktien Hebrew ke bamot to ublai un pendap leni to ublai un penroi Udah ukun, ubah itamen sim ke jong Jacob, ubah khatway na Jacob, bat ubah ningkong na karakel. Uni ubriu, ubah syak dia merau, halaki jong kemen, syak kita kinong kai Ismail. Bat hadian kata lah syak dia merau pad u, syak kaiway ke yeng jong urong ba, hari Egypt urong ba Potifar jong sim. Bat pi perkat sipang ke jing im ke jing samla. Kemudian cibon kejing perkat kejing em kejong u kejing yoi kejing em kejong u hari kakot man hari syadi merau kejing em kejong u hari ngi persyang bengin pet ye kita kejing long ke bangila bengin syam ban ngi i abangi pule hagak tien kejong blai ngi sauteli ki yo pelong yu Joseph bo ulong ubreu ubajob ban nganget scam bagini ke jinglong ke jong u kini ke sauteli ke jinglong ke jong Joseph bangi long ubreu ubajob kalong ru ko khubor yangi yakini ke sngi ba kumno ngila bangin job om de ke jing start ke jongi om de ke champang ke jongi om de ke jingla ke jongi hare de ka ktien ke jong blai ke ba uni ubreu uni samla ule de banyat ya ke jing em ke jong u bo le mat ya ke jing job ha ke jing em ke jong u ke bading kong ulalong ke jing gerku shakiway a channel of blessing to others. Lepi puli ke ktien ke jong blai, kam tam kita khot ke baar bahan riu. Ke ktien jong blai ke tho ngi ke bau blai ula derikat bau Joseph. Bah kano ke benta ke bau labu uni uta urong ba bau dai ban suma te ke yeng Potifar kano ke jaka ke bau bo kelaman kerhai bar kelaman bah. Bar ke ktien ke jong blai ke ong bau Potifar ula ai ke jingit klik ke jong u hayok jong u ha u nak ke dewi ke jingit klik chakawai pat. Bat ketin jong blai ke ong kat ba Potifar ubu yu Joseph baro kelaman bah baro kelaman kerhai bar ketin ke jong blai ke ong ba uni Potifar ulai ke jingit klik yaking ke sem ke jong u blai ula kerku ke yeng ke jong u uni Potifar ulai ke jingit klik wat ke jing don jing em haking ke sem ke jong u blai ula kerku ke yeng Potifar namar ke jing em ke jong u Joseph nya angu yu blai kat habak keti ke jong Joseph kadon ke jing kerku ke jong blai katut bar ke tin jong blai kong oba Potifar perkat chu ke ru akay yang kasem ke jong u khu slai chu ke ru
uperkat tangik bu unba melodi baro hak jingit kli kejong u Joseph ulalong kejing kerku na kementa kiwei namar kejing don kejong Joseph hak yeng jong Potifar kayeng ke pediang U Blei kayeng ke pempat itu U Blei namar kejing don kejong uni ubreu jong U Blei kejing kerku kelawan hayeng kasem kejong u para bangit beit ladengi pai ktien U Blei lengi peit narut Jenesis kalau nong beningkong rekod arupra nadu pasdang U Blei ula kerku ya ubreu U Blei ula kerku ya kibreu ula kerku yangi bala pipuli hang tu nak Jenesis lenong beningkong rekod arupra ktien jong U Blei kong ula kerku yaki bat U Blei ula ong haki tunang kha tunang roy batu pendap ya ke kendau baro kata kare kejing kwa kejong Blei kata kare kejing temu kejong u ha kejing em kejong i bangin anglong kejing kerku sikiwai pat bangin pendap ya ke pertai bat kejing kerku kejong i kan long hapdeng kejing pelong kejong u bat ya kiwai pat ki benriu ki bangi syam ya kendo kejing em kejong i kejing kerku ke bangi yo ha kejing em kejong i ke bau Blei u ayang i kade ke bau Blei u kwa bangin pentut pat sikiwai kata kare kejing temu kejong Blei kata kadai kejing temu kebau Blei ukur ku kejing em kejongi hakanu no kajaka ke bangingi don hakanu no kebenta ke bangingi yat kejing ku kejong Blei kadai benyai lang hasanda kejongi kaktien kejong Blei kong ngilong kejing syai jong kepertai kadai yangi bangin syai hapadeng kajaka ke bedom ngilong ke melu ngilong ru ke siti ke gospel kejong ukris bat kumta terter kata kade kejing kwa kejong Blei bangi ngilong kejing kerku syakiwei pat ladon wei samla wei kenduk yang bolobok wei kejing keli kebangam pa jiok ban mat kum kata kejing keli kejing em kejong ba kata kejing keli jong nu samla kalong kum ni wong pastor ondela plaklat na kani kasla jong ke pertai pipoi habneng ba la bishar ya pi ke kejing kemendo kejong pi kaya ke pi kemendo akata kapor kawan ladap bisyar ya pi kaya ke jing kemen lagi jing ngang la jubab itu samlang o ktien jong Blei ka ong anang ipoi ta kasngi jong jing bisyar U Blei un ai ka bainong ikat kum ke jing le ke jongi bala dang yo ite pan singat kita ke bainong jing trai sitom ke jonga ngayo ban bo yaki hakmat jong utrai hakjat ke jong utrai kata ke jing kemen ke jonga Puniu samla oi nga pastor kata kan pada de ke jing kemen yang tengalong samla ke pat kata ke jing kemen ke kham khrau banya kata Puniu samla ong pastor ke jing kemen ke jonga kalong anang apoi habeneng lada don uno ubriu ubang am pajikenduk menu ubang am itu ya unong kublei baba namar ke jing duai ke jong pi ngadon mentah ni habeneng wong kata ke jing kemen ke jonga kata ke jing em ke jongi ngi em dak bentaki wei bat ka jing em ka jong ngi melong ka jing kerku na ka bentaki wei ka baar ka jing long ka jong Joseph ulong ubriu ubadan ka jing tip lem ka ba em hakmat U Blei ulong ubriu ubadan ka jing tip lem ka ba em hakmat ka jong U Blei be a person with personal integrity ladang ipe rekod ba nyaw du khat ar ka tin ka jong Blei ka ong bo Potifar ula shani alot baro ka jing don ka jing em wat ka lingkha baro hakikti jong Joseph ku slai syo yaktin ke jong Blei ka ong baulan nang babriu bai kani ke jing babriu ke jong u ka jing long ke jong u kelakta ya ka attention le ke jing perkat ke jing i jong kalok jong Potifar bai yaktin jong Blei ka ong bakani kalok jong Potifar kelakwa bakan don kata ke jing adai bar u Joseph bar yaktin jong Blei ka ong miet bat sngi ke julet u Joseph ban ong bakan bau Joseph untia lang bat ka Pada ktien ke jong Blei ngai ngu U Blei ling baga jing em ke Joseph u Joseph ulong ubriu udan ke jing tip lem ke ba em khmat ke jong Blei uang baro ke badan ni hayeng baro ke dan hapok ke jing penyat ke jonga u ni kunrat la shania lu ngam dan chu ba krau ni ke yeng baro akikti jonga lait tama pa pade ke tengah ke jong kunrat u jonga baru penbot chu igini ke bentan ke ktien ke jong Blei ke khot ke ba khandai ong kumno tengala banle ki kampaman banle pop persya U Blei nga ai ngu bau don kum ni ubriu ba kum kata ke jing pensyai jong ke jing em ke jong u udang kan mau U Blei kam kut tang kata kak tin U Blei kong miet labat sngi ke ka lok jong Potifar ka lej ban pensyai ka poi hidu ka pot ka ba u Joseph akoi ke sngi ka bau lej ya ka yeng ke jong ni kan rat habam dan briu beno kani ka lok la perkat iki ke ba sneu
Kelap berkat ya ke snew na kamanta jong Joseph. Berkat persyang ban bat yu bekleo bat ya ke jankop ke jong ubula pet. U Joseph te ulong ubriu ba Job namar. Baudon ke jing tiplem ke beim hakmat ke jong Blei. Para banget bein ngimla bangin ri na khamat ke jong Blei. Ke Jingrwai sam ke basispa ke dekot ke basau. Ngimla bangin ri na khamat jong trai. Dari le cebat jeliu tamduk duriau udan hangta. Dari yang kulom tu tap yang au tu lum long belarat no. Ko jingdom mata ke jingdom kalau ke jing syai ngimla bangin ri na khamat ke jong Blei. Ngimla bangin ri na khamat jong Blei. Kam don ke nunu ke jaka ka balak ban ka bau Blei unmla banyui yang nga bayapi. Hari ki barok ki pernai kum ka sngi khamat ke jong u. Hari ngidon pat ubaman. Baje wan ke jing im ke jing man la ka sngi man la ka por kum ni ka lok jong Potifar ban pen shoy yangi ban pen kan mau yangi ban pen sou tho yangi bau Blei umyo i yangi bengila bengile kono mdan be i yangi Blei tip yangi badai kata ka por hakum kita ki por ngi hap ki pop ki jing tlot ki jongi ngi hap ki jing duna ki jongi namar ki jing pen ngau ki jongi ye ki wei pat ki sor ki jing em ki jongi. Kadang kau ke jing ong, kebaong kum ni, one lie leads to many lies. Kau ke jing tok, kelam yang ini sebabun ki bangi hap mengin tok. Tang namar bangi nyada, ya ke jing tok ke bangi kong ke bangi tok, ngapan tok sibun ki wepat ke bangi ni yai tok show bangi nyada ya ka. Ketari ke jing em ke jongi. Im day bingin ailat, ya kita ki ya ke jing em ke jongi. Ngin kan mau bu Blei ui kum bangi ngilong. Balang ngitip bangi kan mau bu Blei ui ngi hangano ke jaka ke bangi ngidon. Ngin kan mau ya ke jing don ke jong u. Bangi ban mat ru ya ke jing Job ha ke jing em ke jong e. Kabalai ke jing long ke jong Joseph. U Joseph ulong ubriu ubaap ya ke por ke jong Blei. U Joseph ulong ubriu ubaap ya ke por ke jong Blei. Let pipet ke dekot ke bakat lai hadu arpau. Hadirin bagani ke lok jong Potifar keleo ban bat ye ta ke jankop ke jong u Joseph ula pet nang ta kala keno lam ler u Joseph ka ong bulu persyang ban le ye ke basnew ya ka badai ni bar kata belum ban pet keleo ban bat ini ke jan ban nang ta daw ula pet ri na gani ke yeng ke jongi bar kata ke jinglong ke jing keno lam ler ke ke lok jong Potifar ba uni u kenrat u Potifar bu yo sngow kita ke jing ong jong ka lok ke jong u ula dap ke jing bitar. Bola pak kum yo Joseph bola song si haduk kata ya ke jing le ke jong u bala set bendi pat yo. Tadi ngi puli ktien ke jong Blei kam don ke no ke jing asaj ke bau Joseph ya asaj. Kam don ke no ke jing ong ke bau Joseph u persyang ben proof ba kata ke balik kalau bam dei le ke no lam le ri u. Chem pla pai ktien kendat ru. Namar udai ubriu jong Blei u ap ya ke por ke jong Blei. U ap ya ke por ke jong Blei. But utip bagi ke baro kilong hakikti ke jong Blei. Ke jing ap ke por ke jong Blei kalau ke badan kam tam do ke jing im ke jong kibriu. Kam tam yang ki banget. Namar ke por ke jong Blei, bar ke por ke jong kibriu kam long kum ju. Kam long kum ju. Kam long kum ju. Kaya pet. Kadai yang ngi bangingin ap ya ke por ke jong u. Hateng abangi ngimla bangin up ya ke por ke jong Blei ngiya ya ki por ke jongi ngiya jing suk tho ke jongi ngiya jing champang jing ngi miss ya ke bhatam du ke Blei ukwa ban a ya ke jing em ke jonga ba jong pi ring aingu U Blei baudon ubriu jong Blei kum Joseph hapdeng kum kata ke jing kendo ha ke jing em ke jong u ye up ya ke por ke jong Blei ngimla bangin klet chpang tu khana chpang kameri ke Martha bu Lazarus. Barkila berkat bu para jong ula saras ula yap unum em syo ula utong mla syo kim song thu ya kapor ke jong Blei reu jisu wong shim la yap nu shlai othia bau jisu la pen khipat ula saras naga bayap namar kapor ke jong brio bar kapor ke jong Blei kamedei klan ngi tok khana chapang uai u khana samla bau ni ulong khun chandang marwei jong ta kayeng Baudon kau ke jing terang ke jing em ke jong u. Bakta ke jing terang ke jing em ke jong u kolong bau nyo bau untiet eta ke kali ke baram dor bat ke bau la itenat nado barang red.
Bargum tahu lili ben kenduk yu kupa jong dan syuk kemi. Bolong kopa ngakwa pin ai ngakani kali. Ngatrang kopa. Boni kupa ong labuk ke challenge yu. Lalan men pendep ya kini ke jing puli ke jong me syakmat. Ngan ai ya kini kali. Lalan pendep ya kini ke jing puli ke jong me ha ke jing ke jong me job syakmat wangan ai kini kali ya me. Ban ngai thu kata thu khana ka ong boni samlau la persyang ka bahatam do ula puli ke jing puli jong bar haba yo ke result ula yo syakmat. Bar ula kemen. Ula li ai kita kalis yu kupa. Ula ai ka kerteng jing kita kali, ula ai ka rong jing kita kali, ula ai thik ya ke bau kwa. Badu kupa syem ong ye usyong kon up. Bargum ta ka sngi ka por ka yai ulai benong kopa la no pin ai. Uniu kupa ong lo kon up kon ka por kan sapoi. Ngan sa ai pi. Bar ko ka sin nu kupa la khot ong ko kon to wan, ba uniu kon lo kemen ong ni ka sngi, klong ka sngi ka kemen do ka bangangan yo. Ya kita kali ka bang kwa. Rekendet habau poi ukpa ai ka Bible. Bad hangta uni samla ula songsi ushim ta Bible ula kawang syata ka khrum jing thia bolo songsi uang apan ka kali pi ai ka Bible balai upet na yeng. Bargum ta ka yai ka por ki snem ki yai. Na goi ka snem shkoi ka snem ula ja na yeng wan phai shu. Bad kalong ka jing songsi ya uni ukpa. Pada hadian katuk ni senam ke yo khubor bu nu kpa ula khlat pula riban lek ya funeral service ke jong la lek chayeng. Pada undala dep ya funeral service riban tap ya ula sedang mensyong hata ka kamera ka bau ya kaja bu kpa. Kan ma beng tu ka sngi bau ya keren bu kpa ka jing dom ju bumi na yeng. Kan perkhat ka jing jar jong ta ka por ba kata ka sngi ula perkhat balai bi ipai ai ka Bible. Padang tahu la perkhat wangan persyang man pet biang lesi kadang don tu ka Bible ka bangang bread chakrum jong jing thia. Bargum tahu lali benrung cerita krum ke jing thia. Boleh syim kata ke Bible kelas sab tabawa la sang pen khoj. Wong lesi ke don ki halendat ke bau pa jonga ukwa. Bagi klip mat marsen pulie, marsen pliet ngan kata ke Bible. Ulap yu syabi jong kata ke kali ke dan hapok ke Bible. Boleh persyang men pet ke garaj hayeng kata ke sam kali hayeng kata ke kali ke don hang ta kelap hutir. Namar umla bu un up ya ke por ke jong Umla bun up namar kajing kerki ke jong kajing bam up jong ya ke bau kpa un pensyayu ula do ya ke hatam do kajing ke jong ke balai ngano ke basau ke bakado kajing long ke jong Joseph ulong ubriu ubashania ya U Blei bad ubabu ya ke baro ha kajing penyat ke jong ulong ubriu ubashania U Blei bad babu ya ke baro ha kajing penyat ke jong kaktin ke jong Blei kong hadin belasat bu ya Joseph apa patok jong usim kaktin jong Blei kong wat akata ka jaka ka patok kabudon unang ap patok ula yo e gajing iet yu Joseph bar uni un ap patok ula bu eta gajing klip baro kat gibadon ye ki kam ki jam gajing pet hata patok ha gajing pet ki jong Joseph bar kaktin jong Blei kong bar kakti ki jong Blei sasisin kala tut gajing gerku wat akata ka patok ka bau udon u Joseph ulong ubriu ubashania U Blei bala dudai benyat ya kanu kejing kejing syak kanok lam ler hari kejing syania kejing kurang haduk bakut bat kejing ngat ke bas camp ke bau bu U Blei uyok ban mat ya kejing job kejing kejong uyok ban mat ya kejing job ha kejing kejong kino kejing kenduk ne kejing syam kejing kejong kila penan kam pen bah wala kiwei kitmu ban plek ke basniu yang kata ada ke bau Blei ula ban lek kamdan kenono ke situation kamdan kenono ke jingkang kamdan kenono ke balak ban kang yangi ya ke bau Blei ulak ban let nam ta ke jing ke jong ila da bangi up ya ke por ke jong ban ngi syania ha ki por barok jong ke jing ke jong ke jing syania kalau ngobrol kam tam du habai dai ke jing ji kum ki bangai man ngi ngim tep ya ki sngi jong ke jing ke jong ngi ngim tep la kala sha ke jing ke ban wan ke ban jia Ringi aingu U Blei, bengidon U Blei, ubengla bercandik, bercania, hakipor barok jong ke GM ke jongi. Bad habangi syania ulong U Blei ubam ju feel. Kita ke jing kular, bag kita ki ru ki babu nam ta jongi, kilong ki babha nam ta ke jongi, habangi syania Pra mengat biit, ke jing khot ke jonga lang yangi barok, ke jan mit kalong. Bangin syania U Blei. Walang di bengin yat, ya ke jing genduk, ha ke jing ke jongi. Lalu begini yat ling bani ke klam ke bon balan shop ya kani ke ri ke pertai ke jala ke jongi ngin kan mau ya ke we ke jing shisha ke bangin syania ki por baro ngong ya pi para bangai biit ya kani ke jing ja ke bangin ya syam dan balak ban batai beno ru ngem dan ki doktor kila ban batai leno kan kot
Mdan ki saintis ki ulaan batai lano sakat nongin yaj. Mdan balak ban batai bat mano tip. Hari ngong pi tang kawai pat ka bangi ngitip kolong ngidon U Blei ubangila bangin syania. Bangila bangin pai bangin bu ya kalau wei ke jongi. Ka bangin am pai de jing tieng o bangin pai de jing kuslai hari ngi syania au ki por baro jong jing im jongi. Ngitip bau tip ki baro ki yaj. Hak jing tip ke jong u. Kanเป็นกฎอีกสุขนะเฉพาะเวยอุนงใหญ่ตะไลบักคราวตำดุบัดนี้ก็จิงจากบัชิชาโฮสเนมขัดพระสปะสันพุคนใดเฮาบนายออกัสขันยูตริกขัดพระสปะสันพุคนใดเฉพาะจงเวยอุนงใหญ่ตะไลบักกระเตงอุชาลส์บลอนดินมาสนัดบ้างครับประคัดเฉพาะนี้สุขนะลิงกดกตินจงเบลองกระดองกันนี้ก็จิงจากับบางยิงเชียมกะเราอย่าทุเองเฉพาะกระตักจิงเชนียกับบอกอุนีอุชาลส์บลอนดินอุดรPak kata ke jingja kalong bu Charles Blondin labu kuai ke advertisement ki kot khubor pak kata kalong ba u undan kini ke jingyai telai ke ba unyat na Shiliang jong Niagara Falls Shiliang Niagara Falls tang du telai ba unyat Shiliang bat kibriu kelas dang banyak ngau ya kata ke je pelaju kila bun kibriu kila kuat ban pet ba kata ke si ke labu kata ke por ba unle ya kani ke record ke jingem ke jong u kibriu ke hajar kila ap na bas dang baca bakut jong kata ke Niagara Falls ban pet ya kata ke je pela ke dong ni Charles Blondin Bat kaong bag tay tuk kana kaong bag na kawai ke sngi shwe si ule ke jingle ba bon ba bu yat na telai bat kawai ke jingkeli kalong ba shwa bu sedang bu nyat i telai ni sta Shiliang ukeli ke jingkeli wang iki barok ipaj ba i bawan pinget nyemnget bangan nyat i telai ni sta Shiliang barok ki bri kaong inget ki thapti bat ka jingkmen ke jongki bat kum taw layat ni sta Shiliang ki thapti bang na po sta Shiliang bat kum ta na kawai ke sngi ukeli kata bat kum ta kla bon ki sngi ulale Kabun ki jingya jung lale bat ka khaddu e wang kata ka ba ukwa bun le bat pen kot ru ya kini ka record ka ba ule Charles Blondin wang pinget yemnget bangan yat dinu telai bangan stai Shiliang bangan bu yubriu unkit ya kamet ka jonga thampan hap bat ki briu le thap ti jong inget kila thap kila risa kila thap kila kemen kila risa na bat ki ong baging kwa banyi i kata ka jingya kum kata bat hang ta pring ka jing kemen ka jing risa ka jongki ka jing thap ti ka jongki Charles Blondin ula keliwang ada pingat tuan uai na pedang jengpi kio kemet jong ayang inya sti Shiliang ula ap mdan bawan ap ki second wan ap di ki minute mdan bawan benar-benar kingat hari kimtre habakut uai temen ula wan ula sno akamet ke jong bu Charles Blondin ula yat na Shiliang bad anda poi hang tai Shiliang mdan chu babun ki bathap ti ma ki sorem ke jong ki bad hadin kitip Bauta utamen ubasno Ahmed jung Charles Blondin ude manager jung u call court kata dia jing syania pra bangai bi ngidon kamkum kata jing syania ke jing em ke jongi kam dai ke bangi ngiyat kabaran kam ha ke jing em kum ke met kelong bangi ngin chusno hau hai por barok jong jim jongi ude ma u banyat ya pedeng kini kelenti ke bangi di banyat ude ma u basngau ya ke jing siam ke jongi ubasngau ya ke jing ke jongi buat tip kum bangi ngilong Bala ni dia bangin nyat kanunu ke jing nyat tu ngin ken mau bangin nyat da basyania hau ke jing khot yang ngi kalong tu ngin long kum Joseph ubriu ubabat ya ke jing Jop ke jing em ke jong ubalong ke jing kerku nam takiwei ubadan ke jing tip lem ke be em khmat ke jong Blei uba apru ya ke por ke jong Blei ber basyania hu Blei hai por barok jong ke jing em ke jong u Blei in kerku ngi nam ta ka buram ke jong amen Tin kapor iyo ban penwai no ijing syakri ke jongi ngesno lang da bangirwai ke jingrwai balai spa prapupra na bak thamai lai spa prapupra na bak thamai bat san spa san punyo na kabarim lai spa prapupra bak thamai san spa san punyo na kabarim nga so scam jisu long jonga akaburam Blei ngaleo mat lupa jing pen em la yo ba jing su spa das namba koridor la sat yang mentang apen bena mentang arwai yaro nong pen em kat badang em mentang apen bena mentang arwai yaro nong pen em kat badang em nirwai kum tu baro lightly ki dekat dan berka koros ke jirai lai spa prapupra bahadin kata insio ijingerku benwai
ngos kem Jisu ulong jonga akaburom blei gayo malpa jing pen im layo bajing sius pa das namba kordor lasat yanga mentanga penna mentanga rai yaro nong pen em kat badang em mentanga penna mentanga rai yaro nong pen em kat badang em ngala ai ti Lord ngashem snewbha jink men ban yo snow ktien basawa hapo kamen sim layai penda tang kak tin jing e kak tin jing ma mentanga penna mentanga rai yaro nong pen em kat padang em mentanga penna mentanga rai yaro nong pen em kat padang ngala ai ti Lord ngas ngau sok jai bat lu nong pen em ngam ngau kuslai mentanga yai a shaneng ngape ngashem tang jing ha tang ka jing mentanga penna mentanga rai yaro nong pen em kat badang em mentanga penna mentanga rai yaro nong pen em kat badang Nonggialam no try pelaj jingurku kebakan sai tam do jome to aru Baje ba jong Blei Kupar bom jukut cibom jukut ke jing ai jong juskus putrai jing slok bathiang pentingan pemsyai bo rim sim kuj ani lai jingurku Blei ni sa bat ngi ki beseng ke kerteng ke jome ki sat kabalang jing kirungai ke jome ki ba mani syakri pembrom ke kerteng jome hangni kari pada keleng slap purtai menta syata bom jukut ru amen.